Kadu hagani ka jing up kmi lenti ke jongi la bun bun benai te nagliang jong ka hamster combat group lani ki nong penyat jong ka crypto mining app kabadi jong ka hamster combat kala list yau airdrop kata haka arpundu tarik September arjar arpsau te uniu airdrop undai kapisa shakinong isimbenta hagani ka mining app kabadi jong hamster combat tele matangin peniapi kumno ba pin link lane kumno ba pin bu ya ka cryptocurrency exchange apps hapo ka hamster combat te kumban shupun kan mau lada kidang dei gibat mai ha ka video bat ka channel ke jonga ngakarpat ya phi sngoba ban shim ya kane ka kabu kumbanga ngala research bah ya hakwa dei bat kene ka hamster combat mining app te kadei ka jingsha ba nagliang jong kinong punya jong ka hamster combat kinsa release ya u airdrop utau airdrop undei u currency dan cryptocurrency ban sapha sha di telegram wallet lane sekitun wallet but kui ki wallet ki ba ngi link hapo kane ka telegram lane jong ka hamster combat te sai sin pat lada phim pat join ya kane ka game sobha ban shim ya ka kabu join no menta penhe no iki level ke jung phi tap no mining no khnang ba phin yo kumba kiwe kin yo ya kata kapisa tilada phi dang kwa shu ya ki jing tip ha ba de ba ka hamster combat ngan sabatai ya phi full detail lada phi kwa ban tip kumno ban mining kumno ban lekai hari ban download yauni hamster combat subha ban shu join lengba ka telegram group lane telegram account ko jonga ka ba nga labu hapo ka description box khnang ba ma phiru phin yo ban le kai lang lane phin yo ban earn lane ban kamai salang kumba kiwe ki kamai tingaru hangne phin yo i shutap kumtu example ke shutap kumtu hadim na pila yu te kini ki coins kila upgrade yang te kumjuru profit per hour pihak ban penhe te lada pikwa full detail ba yadi bat kani ka hamster combat sungub ha ban ya comments nang ba nganang ban batai hato don ne em ki bakwa ban join dan ki bakwa ban nil kai ya kani ka crypto mining apps ka bade hapo ka telegram channel kata ka hamster combat but kidang don shibun ba ki crypto mining apps ki ba la de release lane ki bala launch hapo ka telegram te lada phikwa ya kitaru ngan sabatai namar nga hangni ngala le shibun tli dei ya ka bamenta tangka hamster combat ka ba ngadang kham prefer lane ka kham pli jingmut namar un salis lane un sapha ya kita ki cryptocurrency lane kumutau airdrop chiki account ki jongi ha ka arpundu tarik benai September arjar apsau ta mut setang kumba khat khalai singi nilayo iya kapisa te hangne ngan peni phi last and finally kumba ngilai yai ap ro sikata nilayo ya kabangi ngikwa te alem tangan peni phi kumno pinling ya ke exchange apps ko jungpi hapo uneu hamster combat itu mata nginyape tungba kani ka screen video screen record hapo ko mobile ke jonga te syakal yang kemon jong ka mobile ke jungpi lahadin ba philap pli u hamster combat pinyo i batong to airdrop te shuklik ha to to airdrop te pinyo i yakani ka preface jong hamster combat hapo ka airdrop pinyo i te u logo pinyo te days khatar setang khatar singi layo ya u airdrop te lada don ki parlok ki blai shimbenta shirham hagani ka mining am yele sidom pelut por wat numong kadi tangga scam handi kani kamdi ke scam kadi ke jingsha ba ngingin sakamai psa claim da don kam ban pelut watang sitang karu te trai sitom yai ine hagani ka mining apps mine ya ka profit per hour jungpi pendep ya kitas baro
hadin kata phi la ban kiu ki level but kumchu ru ka profit per hour jum phi kan kiu but phinang yo ya u big airdrop la ni airdrop u ba bun khnang ba ka pisa jum phi ru kan kiu la ni kan bun te tom ta hadin ba phi la de ban pli ye ne page September 26 2024 unsalis ya ka ikita ki airdrop the airdrop allocation point hangto te lara phikwa ban tip ikini ki allocation point ru shuta mang te point la don to pe kini kidi ki point hakpa kinsa ken kini ki hamster combat group but kinsa pha kat kum ga jingla jung phi ben yo lang ba ki te ki point ki don do totally way analyze sau san do totally kata passive income earn task friend achievement telegram subscription but keys kini ki totally ki task pide ban pendep lut te lada phikwa ban tip shai le ne tip benya shapang kini ki points ru sambhaban ya comment parlok kampat dir kapor join no nang ba manga ban ma phi bat kiwe ru ba pe ya video ko chonga ha kin yo ban tre yo ban kamai pisa klem ka jingpun lut batang sitakaru ti kumno ban withdraw ya ka pisa hadin ba la list you to airdrop ti how to withdrawal click to withdrawal yang ni ka ini kide ki exchange platform iba phila ban exchange ya ka pisa namar ba kani kide ka US currency lane ka bangila ban ong ka crypto habong crypto means ka pisa ka badon ha ki computer ki jongi kam dei ka pisa ka bangi yo bat hakti ka cash ka bangi ong dei ka di ka crypto tisnu andai lada phimpat suthu ya kata ka meaning jong crypto ru kan sabatai pensyai pi ka e gi jungmut jong crypto currency te ban exchange ya kata ka cryptocurrency ki don kini ki platform le ne kini ki group ki apps ki ba ki exchange te pha ban exchange ha shaka USD dan US dollar hadin kata na US dollar phila ban transfer sha ki bank account ki jong phi la ne phila ban exchange sha ka INR la ne ka Indian rupees tele mentang in page hang ne ki don hadu way are lai sao san rutely hang ne ru ki don rutely ki platform ki bala ban exchange ya ka crypto mine currency sha ka pisa ka ba phi mut ban se la ne ka ta ka cash la ne ka fiat ngila ba no ka fiat money tepe ne ka Binance exchange lada phimpat don you Binance exchange la ne phimpat create account you Binance exchange ru ngan ngalabu ka description box ya ka link jong u Binance exchange phila ban page link ba ka description box ke jonga bat sa download you ne u Binance exchange ri lada phimtip ru sumbaban ya comment ngan hikai pi kumno ba pin create account you ne Binance exchange ti hang ne phi hab ban pendon kamru ya ka KYC phi hab hadin ba phi la adap ban create account ya une u Binance exchange phi hab ban le ya ka KYC tane know your customers kuma phi le ha po bang la phi le ban pli account ha ki bang gi jong phi hab ban pendep ya ka ne ka KYC ti kum churu ha ki ni ki exchange ba menta lang ba ka Telegram platform ki bu ya ki ne ki exchange bo per phi hab ban pendep ru ya ka ne ka know your customer ne KYC te kidon ru OKX te kanika OKX kanum launch hapo India te mdon kamban tension ya kane tang te Binance la de pikwa ban join dan exchange ho Binance kumju ru Bybit u launch hapo India te pi exchange ho Bybit la ne Bybit ru kumju pi open shwa ya ka account jung Bybit pi pendep ya ka KYC te la da pimtip subha ban comments kan sai kai pi but hapo ka wallet in Telegram te ka ne ka wallet in Telegram la don lupa te ha ka por pi install ya ka ne ka hamster combat pi ha ban link ya ka ne ka wallet te hadin ba pi la link ya ka ne ka wallet ru pi ha ban pendep ya ka KYC hang ne ru like KYC kemut ba tang khandiat ba pin ha ban identify la ni pi ha ban pendep ya ka ba yade bat ka ne ka Telegram wallet EBI exchange te ka ne ru kumchu hi menang ta on chain airdrop on chain airdrop te kaneru kala di lupa ka tone space chong ka Telegram te hang ne la adap tik pe kane la adap tik kamut ba
kalabiang Andre ngaong ipi ngala dia ban link lupa ya gani ka tune wallet ke jonga lungba ka Telegram hapo kani ka hamster combat te ulat tik hatu Andre la da pikwa ban exchange ha kite ki we danglong nam Andre ha te la da phim kwa ban exchange ha kite ki option haneng ru phila ban I kumtu hadin bala de tik kumtu kumut kalabiang no KYC kene kum don kam KYC directly in transfer be chapo ka tune wallet ke jongpi nda la list ya kite ka drop Andre dada phikwa ban exchange hakite ki platform ha haneng kubangala pensoi pi kum ka Binance Bybit te pihak ban create account shua download you app hapo ka description box ng labu kita brokhoi nang ta sa pendep ya ka KYC edin bala pendep ya KYC piwan biang hapo ka hamster gomban nang ta sa pendep ya kita brokhoi page hang dengan peni pi dengan klik hang ne po Binance exchange no do you have a Binance account ya lada pila don biang lada pimpat don create account no menta nang ta yes I have it te nga ngala de create account ni Binance te nga klik hang ni yes I have it to hang ni company pi register te ban register you Binance klik hang te ri nda pila don ya u account jong Binance te pila ban pendap no ye kini hamster deposit address hang ni nang ta memo Edin pila de ban pendap memo sa safe. De ban le ya kata ban pendap yo tu hamster deposit address village shwa sha ka account jong Binance kumjuru memo pinyo nang te. Ito matang nya page ngin ya pli yo Binance account ngin ya search ya hamster deposit address but yo memo. Te lada pi bakla ban bu ikini umut directly pin loss ya airdrop dan pindu airdrop. Te sumba ban page ba ya kene ka video page dagi postin ru mlelera nakabenta ka jing bhala ne jing suk jung pi ba pinle ya kite gi jing don kam baro khoj te to mentang in page te sai sen pan shwa bangan continue ya kata ka process ban pini pi kuno ban pendap you te you deposit address hamster but memo te nganong ya pi sungba ban choose dagi do Binance ne Bybit nakabenta ban exchange namat kini kilong ki basuk te lada pikwa ban tip biniak shapang uni Bybit but Binance ru ngan sa hikai la ne ngan sa pan sutu yapi next video te elementa ngin ya go straight to the Binance app okay I'll start from the beginning lane ngan sedang naru ba sedang ngan yang to home yang to home thì ini ketiga account jong Binance thì hang này ka account jong Binance ini kan network ko jong ka kham slow khandian tamba kam lele page ba perlop ya kani ka video khanang ba pin so thu bat pin tip kumno bu pin link ya kani ka account sha po hamster combat khanang ba pin yo airdrop thì klik hang ne po wallet mat ka suki ta ka net lementangan pen EAP kumno ba pin copy ya u hamster combat address but u memo dengan pli hau Binance uni di Binance apps lene Binance application ni jonga yu yang ne kan pin yang ne ke face je page ba hapo jong kan ke screen ke jong pi pin yu yang ne santali ki option home market rates features but wallet klik ha kan ne ka wallet ka liang ka mon jong ka mobile screen ke jong pi klik to wallet pin yu yang ne don yang ne kinmi kini ki coin yang ne nalni ki cryptocurrency pinyu yang te USDT dog nta ter pinyu lada poi hamster combat ru un poi hang ne harum jong dogs tani ki bla don cryptocurrency bun teliru un sami HMSTR un sami ang te lane hamster combat coin un sami hagini ki face te nta kadau
te banyo ya u hamster combat coin thì click hàng này deposit thì em thấy bắt deposit click hàng này deposit te ban sai chia u hamster combat coin lani airdrop ba an salis ha arpun tarik te site chang te bắt site coin te site HAM pe the site HAM unmi unumi re HAM re ke ban site chia u hamster combat use the u short form bang yong lani abbreviation they use HMSTR te ulah mi ante HMSTR kumut hamster combat klik ante hamster combat te hadin kata saklik ya kan network choose network te kan mau apa lok haba choose ya kan network pide ban choose ya kan network ka ba une u hamster combat u launch lani open mi ha kan network ayu network tun te ha ka por ba phipli u hamster combat phin yo i ha ka preface ka banukong du un ongkumno your hamster combat lani airdrops lani hamster combat will be launched on tun te bihak ban klik ikani ka tun coin kala mi lupa ka tun coin network hang tu te phi klik ba hang ne tun coin network the company p important play hang ne boot memo and address are required to successfully deposit your hamster to Binance pe hang ne baro artili i memo ban address pide ban pendam lani pide ban page ha ka hamster Binance lani ka tu ka hamster option ka badon hapo Binance te to kata company phi ban pe tu network la biang di tun coin deposit address phi ban copy uni deposit address ta hamster memo kani hamster memo ru phi ban copy ta sa page ha ketika hamster Binance account ban link lani ban withdraw ya u coin jong ka hamster combat tito mata pila ban screenshot shoi gani nang ba pin tip nang ba pin UI je nang ta deposit address chua ngan copy hang tu nang ta directly ngan ya cha u hamster combat ngan pli hamster combat ni no pe nge will be launched on tun unmi shu namar ba mentala de satang ban release ya coin ti pe adin ba phi la UI ba wan kum tu mut sa shu tap be kum tu pendep ye kita sprok khoi okay tong ngan batai kite te directly ngan batai kumno pin withdraw ya uni coin hadin bala dep list kani ka hamster combat klik hang tu airdrop klik hang ne Binance biang anta yes I have account pe hang ne hamster deposit address te chu pay sang tu pe hang tu hamster address mo anta memo nei pi memo na ute u Binance account te wan biang so Binance account te une de hamster memo te adin ba pila copy ya hamster memo paste hang ne ha hamster Binance exchange paste hang tu ta adin ba pila dap hang te kan mau ha after choosing you cannot change withdrawal option mau ba but sap ha perlok ya gani kijing batai hadin ba pila dap ban choose lani pila dap ban jit ya gani ka Binance exchange phimla shu ban change lagi wi pa de ki exchange cryptocurrency kum ka Bybit lani tun wallet phimla shu ban le hang tu they directly in one bit hang ni ka hamster ki hamster coin kin one bit hapo ka Binance exchange so na kata kadau sama lada phikwa ya ka Binance le ya ka Binance phikwa Bybit le ka Bybit lada phikwa ka tun wallet ru le tun wallet lele tang ba chi sen ba phila dep jit nam la shu ban change mo tang kata hinga kwa ban su thu khamba hang ne tinang ta sa safe no hang ne save and choose
to ka proses mlilei ka slow ka network ka jonga ti tangkum to hi phinle ti la ti kana bai ba kan long ti la da kam long ru mlilei ti tangkum to hi phinle kan sa ong ye phi your Binance exchange has chosen lani kan sa ong ye phi ba phi la de jit ya ka Binance exchange tang kata hi app store to din bakala long kan sa pini ye phi Oke perlok to kamlele ka network jonga ka suki matagasi te hadin ba kala long an sapni ap ka wan kumno ka face lani ka page ha ka ba nda phila de save lani choose hadin ba phila de ban pandap ya ka deposit jong hamster address but memo te perlok wan num khuslai dengan sapni shai pi hendrei lada pikwa ban le no mentaru lada ka network jung phi biang le tangkom to la ti kana bai ba kan long te lada pi dang dei ki bat mai hapo ka channel bat ka video ka jonga lane ki subscriber baro ki bala de ban subscribe hapo u silver official te sumha ban join no ya kene ka telegram account but sumha ban download you telegram join no ya kini ki crypto mining apps ba per kabangan sabu hapo ka description box bat ngan sabata ye phi ha ka tin khasi ka pura bat ka benia iwe hadin iwe kumno ba phinle bat kumno ba phin yo pisa klem jing penlut watang si tangkaru te sumha perlok sim ya kani galat ya kani ka kabu te ha ka jaka ba phin penlut kai ya ka po ba phin page kiwe ki bom don kam dei le i dangane bat phin sa yo nong bat nalor kata phim don kam ru ban siu watang si tangka hoj ka don kumba ka to kat ne ki jing patai ka be dei kumno ba phin yo ya tun coin ha ki account ki jong phi taba kam da bun kata namar kani kalong kum gas fees gas fees ngila banong hapo ka crypto mining ni khot gas fees dei ngila banong ha ka tin khasi kum ka bai exchange lane ka bai tap kumba philej ban tap pisa kumba philej ban siu pisa ki don ki to ki commission ki ba nagliang jong ka company ba palang pisa kum ka bank ani ki ki sim ya ka commission kalong kum ta kalong kum ka bai commission te kam don kambun don kam hi ba ka to ni tong ba hapo sanspa phila da ban grade lane ban transfer lane ban buy yo to tun coin hapo ki account ki jong phi ti tangkata hi ya ka bam ta kasi te nga karpat ki parlok baro subhaban ya komen lada phi sultanat ba phi kwa ban join ya kani ka mining app ka ba nang ne khmat ngan sa mi ki video hak ba dei ba ka mining app na ka por sha ka por ha ka ba ngin sala ban ka mai pisar kan ti tangkata hi ya ka bam tang ai khuble ye phi lada phi don aa ban kli lada phi don jing e hak ba phi li lane phi shina account ye kini ki mining app baro te sumha ban shu join hapo ka whatsapp group jongaru ngan sabu hapo ka description box ya ka link nang ta hapo ka telegram group ru hila ban join bat phin ya interact lani phin ya comment ha kitu ki group ki ba ngala de batai te tangkata hi ya ka bamta khublei shibun